Halor ka jingwanrah mat ïatai biang ki MDC ka KHADC halor ka jait kpa, na ka liang i Dr. Batskhem Myrboh, iba dei i nongai ktien jong ka seng Voice of the People Party, i la pyllait paidbah ïa kane ka kyrwoh da kaba ong kumne: Nga don ban ong kumne harum. Kaba nyngkong, kito kiba kwah pynlong politics issue ïa kiba ai jait kpa ki la rim kput ha kane ka election MP. U kyrtong ka RDA u la ïoh tang hapoh 50,000 vote, ka NPP ka ïoh tang hapoh 2 lak vote. Kane ka pynpaw ba ki paidbah ki la kyntait war ïa ka jinglong kuhiu mynsiem jong ki ban pynduh long Khasi ïa ki khun Khasi paka. Kaba ar, kane ka jingkwah ban ym kheiñ Khasi tang namar ba ai jait kpa ki don ïa ka jinglong bad jingmut jingpyrkhat kum ki Taliban kiba synshar donbor ha ka ri Afghanistan. Ki khim ka jingmut jingpyrkhat bad kim kwah ba kiwei kin don ka hok long briew man briew lada kim ïaid kumba ki kwah ma ki. Kaba lai, ka jingeh kaba mih na ka ai jait kpa ka long ba kan wanrah ïa ka shongsang. Halor kane ka bynta, ka jingai jait kpa un shynrang kan ym wanrah ïa ka shongsang hapdeng ki Khasi, ki khun kynthei, lada ki ai jait ka kmie kum ka kyrteng pdeng, bad kane kan hiar pateng la pateng, kan ïada na ka shongsang, namar ïa ka jait kmie la lah ban bud bad hiar pateng. Ka jait na u kpa ka lah ban kylla, hynrei ka middle name kaba mih na ka jait ka kmie kan ïaisah bad kan ïada ïa ka shongsang. Te kumta kata ka nia shongsang da ka jait kpa ruh kan ym ïeng. Kaba saw, ngi bun kiwei ki issue kiba ngi kum ka jaitbynriew ngi dei ban phai bad ban ïaleh ban tem ïa ki. Kaba san, kumba ki shait ong ba ka VPP kam ong to ai jait kmie ne jait kpa, ka shong ha ki shimet shimet ban jied bad rai ïa kata katkum ka jingsniew jong ki. Hynrei ban ym kheiñ Khasi ïa ki Khasi paka, te ngin ym pdiang da lei lei ruh. Pynkut ka kyrwoh na i Dr. Batskhem Myrboh.